Kajingmi bat jingrung lat lut ki kertong Shaki polling station haduk ki jaga tap vote hapok ke pentorum kra konstituensi. Kalawan ra kajing artatien na uwe pat kertong ubla kren benyau bakumno ki kertong kin lek kat bamon bat klam da vote renti ye kajing batha ke Election Commission of India. Kini ki kertong ki belala ban yoi na kajing ring dor ki dei ki video jong ba pencengan NCM u kertong ke Congress bat uba Rocky Hack u kertong ke NPP haki polling station ki beran hamau pat. Uni ukurtang ubala pensengawai kejing benya udi ukurtang jangka Voice of People's Party ubah Mebon Lingdo. Katkom kejing betha nak ECI kini ki kandidat kimla te ban lidrung support ki polling station kimla ban lidrung kimla ban kublekti ki beriu nomor bah kapor kublekti kila ban penkham kila ban kita mo kimla ban temo dai kim sya te kata kalong prohibited ndai ha kan ni constituency jungi ni iba kini ki kandidat jan baro hi kilidrung syadu ki support jung ki polling station te ngila dandu kini ki beriu ki bangila pha ban ring video ki baki rung syadu support snon jung polling station te perkhat mapi lada kita ki badai pet badai khmi ki sya be kita ki candidate ban let kum ta te kata kala long ka pakla pam tang kata hajing sisya ya ki mobile phone rum sya te ban ra syapo te tangga we anna kini ki polling station wadana ni pentorum kra constituency kaba ya ki mobile phone ki ongbal habu habar syaba pin let ban tap ya ka vote hendai gini ki we bra ki polling station ki ongum no ki ong switch off no ka mobile room le ki ong switch off mo tang pet ru kim pen bai kita ki mobile switch off ne kam switch off dia bau ni ubreu ura syapo bat ka mobile ban let tap vote te kalong gum no syaba tap vote ula sendor gum ni kan u tap vote hai dia bala apau dia ula yok ban proof kita ki breu ki bala IPSI u ne ya to yeng bakila tap vote kane balai la da kim proof kamot kila ban sya pertan kila ban sya ye kum ni kum tai te ha kum kata gandan che kita kajing sencar khadar ka pakut dia watla ye kini ki badai pet kini ki polling officers bagi we kila yok te kata kajing betha kila yok te kata training ke bagi di ban le bagi mdei ban le hare watla kata ru kim trihok ti la jong kam nama lada ki trihok la jong kam ti kila diban pet manu barak mobile manu bamrak mobile ndai pet kila diban pet uno tau candidate bawan ne uno tau candidate bamwan ndai yanu ru susya abi bandrung emta tadi kemut ki kam trihok kan ya la jong kam te lada kalong kumta te kemut kani ga jela jungi kani ga state jungi kan kala kumno nda ka bakim trihok ya jong kam menta makihi ki kiksi ya kalawe jung ki khon ki ti jung ki namar ba kim sungutu ba ke kata ka jingle jungki ka jing jaitu jungki ngila ban ong ka jing jaitu jungki tang bakin page bau new breu dan mobile tang bakin page bau new breu ra mobile support kimla ban le kata te kamram jungki gede ge tang ban page khmi nia ba ura mobile perkhat mapi tang sudan gum gini ki concert ke ru ki check ki plug sudan gini talasi ba ura support kat kani banjit ya unong yalam jong kani kari bakajat benreu jungi kimle te kata te kumno kan la banwan ra kata jingkala bat ngamtep ba ladang ipe ya jinglong jingman jong kani ka rukom yele election hadu menta kila persyang banwan ra jingkala andai patdon kata jingkala kata ka rukom kemi kini ki kam kumno penyat bet dan jingkala te kumno kan wan ra ya kata jingkala kalong ka ba phi ladang ya kran ya kata kan te ka ga jingkar pa jonga kalong kumne hoj ngala phone kini ki returning officer mo bakin betha ka baki de ban le hendrai kini ki polling officer kila betha ki baki de ban le te tangba kini ki badan pada kini ki station ba fair kimle namar ban nadu men step ru kimle ajing syam dan kam de new candidate bon hapan le phone ya returning officer ba kalong kumni kum tai dan kam ka kita ki bala dan duty yang tu kila ada biok training de kumno bade ban le ka kam atuna kaliang jung pin bu nem ka jing ujor sha CEO ya kan ni de ngatrai kata ka jing ujor kalawan tangling ba kan ni ka media ru menta kalalong ka informal dia ka kamram jong u bade khmi ya kan ni ka election commission jong kan ni ka Meghalaya ka kamram jong u kalong ba kumno ba un khmi ban ba lada UUE ba kadon kata ka jing bom yat bet jong kan ni ka election ni hab de banwan ra biang da ka by election ne da ka by poll ni hab de banyale election biang sai sin namar kum ka jingle jinglong jingman lada kam yat bet kata ka rukom penyat election nam tingi hab ken bangin wan ra biang da kata ka jingle election ka batmai